Paralok, ale ngin ïa sngap ïa ki khubor na ki thup jingtip. Te lada phim pat subscribe ïa kane ka channel, sngewbha ban subscribe khnang ba phin dup ïoh ïa ki khubor ki ban dang wan. Katkum ki khubor ha ka 16 tarik u Jymmang. Naduh 19 tarik u Jymmang yn pyni ïa ka phlim Ehrang ha Bijou Cinema. U tyngshop ka phlim Ehrang, u Shongdor Thabah, u la pynpaw ba u kwah ban long kum u nongak phlim naduh ba u dang khynnah, ha ka por ba u dang ap masi ha shnong. U Shongdor u la pynpaw ïa kane ka kyntien haba ïakren kyrpang bad u nongthoh khubor. Ïa kane ka phlim Ehrang yn pyni paidbah noh naduh ka 19 tarik mynta u bnai ha Bijou Cinema, Shillong, ha ka por 11:30 mynstep bad ha ka por 2 baje nohphai sngi, bad ha ka por 4 baje janmiet, bad 7 baje mynmiet. Nangta u Shongdor u la ïathuh, ha ka por ba ki nonghikai ki ju kylli ïa ki khynnah skul ha ka por ba dang rit, kiwei ki para khynnah ki ju pynpaw ban long doktor ne engineer. Hynrei ma u marwei u kwah ban long tyngshop. Haba mynta kine ki kyntien kiba nga pynpaw ha ka por ba nga dang leit skul, haba la urlong, bun ki paralok ki ju pynpaw ba kane ka jingkwah ka la urlong shisha, u la ong. Nalor kata u la ong, wat la ka jingsiew ka long kaba rit, hynrei u sngewthuh ba ka long pat ka jingmyntoi ïa ka jingim jong u. Wat la um ïoh ban thied khaw byrni, hynrei u la ïoh pat ban thied khaw kilo, ban bam mynstep bad shet da miet. Shuh shuh Bah Shongdor u la ïathuh ba ka jingsneng ha kane ka phlim ka long ba ki khynnah ki bym ju ïoh jingsneng na ki kmie ki kpa haduh ba kin long kiba ïaid sakma na ka imlang ka sahlang. U la pyntip ba ïa kane ka phlim u la ak lang bad ka Iba Riang kum ka puron, bad la direct da u Bah Ruping Lawrniang, la ringdur da u Bah Rocky Lan Laloo, ryngkat ka jingsynran lang ka Iba Nongkhlaw bad u Welborn Mynsong. Kumta u la kyrpad ïa ki paidbah ba kin ai ïa ka jingkyrshan ïa kane ka phlim, ynda la pyni ka phlim ha Bijou Cinema, khnang ban nang ai mynsiem ïa ki nongak phlim bad ki nongpynmih ïa ki phlim Khasi. Na ka liang u Bah Ruping Lawrniang kum u director, u la ïathuh ba ka jingshna ïa kane ka phlim ka dei ha u bnai Jymmang, bad ka long shi snem kynthih mynta u bnai Jymmang 2023, haduh ban da ïoh pyni ïa kane ka phlim ha Bijou Cinema. Nangta u la ïathuh ba kane ka phlim ka jrong kumba 2 kynta tam ei ei, bad kan don shisha ïa ka jingsneng ha ka imlang ka sahlang. Nalor kata, u la ïathuh ba kane ka phlim Ehrang ka dei ka phlim kaba nyngkong ba un long kum u director hadien ba u la ak bun tylli ki phlim Khasi. Khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei ki khubor.